ngai kublai fi baro kibedan hakane ke jaka ha kerteng ke pathiang tam kabdan bor tam ke jong trai nong penem jingi Jesus Christ ngidas ngo komen ngidas su i chisaya fi wa fi trang i trai tai ngo iblai na un tai jong fi sha fi long ke jing singai fi long ke jing kerku na ka menta ke ne ministry ba na menta ka hima ke jong blai hakane ke por gin ya puli na ka ktien ke jong blai kini long ki kentien ne ka bau Jesus keren but kini di kintien jong jingkular ya ka bau trai Ukraine nangai fila bhai ke ne ka dekat ngin ya puli biang sai sien Matthias katway arpupra hadu alai po ujisu wang hangne tuan hanga pi baro kibathat bat kibakhia ka jingket ti ngan penjam ya pi wang umno jisu pi baro akiba bathat bat kiba khia ka jingket wangan le amno wangom no wangan le amno wangan penjam ya fi jisu khum kran kai wang la da pi wan hanga pi baro kibathat bat kibakhia ka jingket dan am ren fi sngo that fi sngo leng a fi bun jingket ka jim jo fi kan ka sngi kwa ni ti jong fi dan am dan ai ngo you play amen bangangai habangi wan show try mdei bangi shuwan how try ban shupet hagadur mdei bangi shuwan hakitaki jingbo ban shuong bangawan hakmat jong metrai habangi wan si shah how try ban habangi wan lengba okay lamba ka jinya kran ladang yim kran you try ladang shu sat ala di don kibriu am kibiong you don't understand me understand kum kran de shule poi shule penat klembana eru jayo boleh dia you don't understand me pim ju su thu yang a som nu klem keren de ong ke nga kwa kata ne mo kanang man su thu gi don ki bre am ki belong so complicated shu penat la penat de klem tip boleh jayo ini bre pim ju su thu takana gi yang kisam ki jot blok papi blok le bhai de kalau pat ke shoes tharai be bong lok dem shoes tholut teng ik sin rang am teng ngim dalong kum kin thai de ban long so detail pe da ya thu khana ki kin thai so kana tu ka chrong sin rang te thu khana jayum ne kum tam ta chrong ta story tang shu ai headline bet tang ka headline la biang menang ini ya thu kum no ro ta ka kata Bernganget habang iwan show try ngi haban kren lada di ka story ka bajrong na tang headline ru try sung thu ingi tambang idai ban kren ya amen tuan hanga fi baro ki bathat bat ki bakhia ga jingkit tadaw ngi haban wan ban ya thu how jisu lada pi mi thu au jisu ang ngate pi kwa ayo tambang am kwa ban le ai pi na mar le fi klamong yo la ngale mangapa di fiong shu jahi ta kata bun ki bria beja kambang aga jingem kyong ni mat itu doktor man dan kibriu ki bala tes nang ni ki ong bala yo cancer la ya duai nang ni dalai poi siti sport vilor ki ong doktor ki don jimpang ki ong doktor sni babiet mdei babiet ki doktor sni mdei bapil to mesin sni rekat bandinga stiu bleu la pen kia de amen namar balai bapila ya thu how try mdei ki doktor ki biet tadeng da fi ya thu utrai ongan le amen Aingo you try ba tan pedeng menu Alicia menero ya pang sitam bahayeng tai la don hang ni la ya thu la ya doi la khia don ya pang ni kita yo don bapang ni kita yo ani me don hospital yo khia mentai amen ngana tap ti strangi la doi entai jong eru try la pen khia banging tip ya kene ka wai ki sin ka banging ya thu how try jong i ong bai ngan le fi tadang ya roi mentan ngadon kam boleh Namar kalamu try ngimla ban lei tading dau jisu ong ini kentien ong tuan hanga fi baro ki bathat baki bakhia ga jingket tengan penjam ya fi bun ki breu ki dan shibun ki jingket ki jing khuslai but bun sin ki breu ki khuslai bam dei ban khuslai ro ngakwa ban ong fi wa khuslai ya thu utara fi khia ga jingket dan bapang bistom ba jenjar ba bon ki problem utara ong fi dan gum kita no problem wan hanga amen ya roi try
Kalau selain baka kam ke jong fi kia fi orang lem no haying baro kilaya do kam do jam kadai saka responsibility ke jong fi vinyo kam ot kuslai kata kuslai ke bun sit kibriu pastor kutu persak kurim jong ata ke kisngi palat doai ke makan kistap kuslai persak kurim kuslai kon kuslai ke yala dia klempet pat namar ke jing kuslai la thang yong de lanang ring dot lanang ring suai yo jingpang ru namar ba kuslai tan Kidan ki jing kuslai ni kita ki jingkit ki bakyak bisulong unnecessary. Tadai inta ya bukum kita berat no dap sto ngatep putra udan. Amen. Tadai inta don ki jingkit mo ki bakya ka bangi kit ka jingkit jong ka pop. Ka jingkit jong ka pop ka de ka wai na ka jingkit ka bakya don ki briu ki shu sngo be baka pop ka don sa ki. Kishu semua biar ke jing penrem. La syakriyo belai. Syaitan ni le start mame. Syakri belai mame. Ni mapha. Kum mapha ban syakri belai. Mungkin mau tu kapop pelale. Mungkin mau tu kapop melale. Dah syaduk mensiam pada kan mau syaduk kapop Nasi orang kata ama. Lalu syaitan mungkin mau ke pas fifin dah no. Mungkin mau ke future ke jang Amen. Hallelujah. Phần cần mau ya cái ya cái future jeng cái past jeng fi kadang dan nam dan syo da fila pediang yu Jesus da la khapat ya fi dang dan syo tagadau la da fila le pop kanu ru haba pi wan shu utrai onam kentat ya fi wang wan hanga fi kya ga jingket fi tat wan hanga wang tenga ngan pen jam ya fi ngan pen kya ya fi bar kiai ki wan hau try fi tep kiai kita ki wan hau try ni kita ki ba smo pro Mana try tambah ulang ni pan. Saya tahu Yesus. Tak serni orang kami. Ngampat ji iu, ngampat ji semua ke sur jong wang ngangan penjam hai un penjam. Tadi yang tapi pulih nak dekat kam naneng utrai wang kom ni. Dekat arusan terkau men ketahu Yesus lah itu belum ngangu ya me kokpa. Utrai ke beneng kendo bamelaburi ikini ki nagi kita ki bastat benegi basian bamelapen pau ya ki hagi kelong ladang iwan so jisu ngiwan kum ki kelong mansungat bed amen mdei banwan da kata ka logic ka jongi logic dai fiwan da ka logic utrai ka num trikam ka logic fidan jingpang le se tu baat mo niu jingat kum num them trai ni ni ke jingpang ka badan ka mat ke jong pi1 doktor long bai stang lai banai fila yap mo man hau jisu tip jisu lai la fi duai makana pi bang ni ke jing ke jong fi kanang he fin le no u jisu ong tang kita ki khlong tadau jisu ong hang ne tu syam ya kelengkor jong ha pi tu hi kai ru nanga nga uba loi bad uba rit ke Haga do anut. Tadau Jisu ang ladapi kwa banwan syanga wan kumanga. Wan kumanga u Jisu ulong kumno. Fin pei ke jinga dai ke jung Jisu bot kupam kalong be kum ukpa bot ukon ta kata ke jinget ke jung ka ngo ke jung ko bu shu ko ngo be. Wala da u dei ban let se ding phna ban yap ru. Om dei ka man jung a han rei ka man jung me. U nget be u ko ngo be kum tau lang brot u ban ya lam no se ke jing penyap ngai si itu kilang berat benyalam sekejing penyap kilang berat kiat bet kinum keli tu kinum pene ngilam ngam tre kilang berat kiat bet baloi uji su dei baloi tak tahu ngi ha balong ki baloi ki baret aka dok nut ki ba syunget bet ndai syunget biet ndai nginget jaga ibu trai ukular amen baruang ni Tuan hanga fi borok ki bathai bukia ke jingkit ngan penjam ya fi ngan penjam ya fi tu syem ya kelengkor jonga ha fi tu hikai ru nanga na bangau boloi bo berit ka donut te fin syem ka ba jathat ha ke ben sim jong fi play ju i bu jisu kuslai dan pisa ban seu tax wong i petros kitong tu dok ha me itong petros ru tong dok ha pli tu sintur selap mek pisan tu seu tu khajna jong me seu khajna jong haru seu lang Petros ulai kelai, likim doka, dalam nota pelit sentur, dan siapa bisa.
Pe Petros udah ulum kelung deh. Abu Jisu ang Petros meladap tu lekha alabes. Siling ladap. Wana buat yang ah. Radai benong ni buat de fitrai. Kat dia dang tau. Hari ulang so simple. Abu Jisu kat ulek lah kalek. Upediang lah kapediang. Tading ta bau try ubeda pendan kam yau Petros. Amen. Ukongok lah kongok namar ba. Ulang ru ubah syida, ubah lului. Hoi udai ubah satar, udai ubah runar. Hendak abu try kat Wan lah kawan. Buan hang ni giba trehayo ma yo dok kha ni ke jing yak ni dok kha dan wi kong mangni ke sengi de idong banga trehayo giba ngisia dijur. Dalawan gitu gi marte. Lah kame kan ni junga kan ni junga. Dekam tu giba junga ya khni de. Dala kham li la askutin si pluk plak me hinto. Balakam mi bakani ke de jonga. Mas man ti nong rap ya khni itu gi mar. Ti yong ado mal apa yang utrai mam kuaste ka tu. Banyak ni tu banyak ni banyak dom banyak bitar banyak tak ada situ kata banyak mentang abiang ni ide juri tamu beli beli ni si tu nganget bu Petros ulong kum tahu long rob ha kata kecing long kecing jo udah balik bet ubah satar bet ni nong yau teh Henry anda haba uyo yu try ke dono jo ke kelah pakai babel gitu ang ni Pinsyam ka ba jatha ya man sim chufi na ba ka lengkor jonga ka long ka ba jam ba ka jingkit jonga ka long ka ba sting ka lengkor jong try ka ri bukum do ka ba jam piu try wong long ko malong ngase ta fi long malong klung klung menjadi problem ra klung fly ji klung ba bi ku slai klung ju ku slai ta la dang yo ya ka ne ka man sim ka jong jisu hangi ka jing jongi ka long ba ka basuk na ka basuk tam Kuslai ya ban bam ke ban di ya ke ban kop tip le akom nom tip iru ta thia aram si da tre aram si tading tau try ong wan sanga kum no ngiwan haba ngiduai but sien bangiwan how try am ngiwan ha ka presence jong ublai kan ma ba kan haba pi wan how try pi rung ha ka presence ke jong try but haba pi rung ha ka presence ke jong ublai pi rung kumba pi pilong pi la rung ha ka presence jong ublai am ka long wow Wei na kita borong ka presence yung play di Moses. Moses ukat iyo shulom Sinai. But haba urong utram sya. Mano ro rong lang bado. Exodus ngi puling ni kapor. Life sao ke thu ingi gani ke jingja. Ka angom ne what I ba no breu ru un wan keu rengkat bat me. Lemne wat sya ba an yo iyo no breu ru halor tau lom lemne wat sya iki kenhuan lang brat lemne gi jingri ban bam plang ha khmat utau lom ong haba merung ka presence nga wan yalam yino inoro rung hi marwai tadai yang ta lada haying jong pi kim tre ban duai ma pi amen dan ki ngateduk mesin pastor marba pa ju ke yang duai lang hana Kikon ru anak iwei ka wei kapor dai duai lang tabahai tang ba ladam duai maki ru duai mapi kan amen duai but haba Moses ularong sing ka jaga ka jong ublai shau ne ulom ba ko jong ublai ka ai ka ba jaba u shong ha ne ulom sau posngi sau pomiet but about done ne ulom udan ka presence jong ublai ma u klem sung thu ula jayu ya u ndai u shu command ha ka presence jong ublai na maru ublai wa yu itaki hukum ke jong o baru Moses uya keren baru ublai sau posngi sau pomiet ba anda ba wan hiar na te ulom Moses umtip jayu yo Henry ki ba pejo kila lengok kapabel ki thu timen bau Moses luan hiar lom Sinai kita ki arli ki maulun keniap ki jing plag thi Moses men bau luan hiar to ulom Moses umtip kapabel ka Moses umtip baka sni khamat jo kala teng shan ber kat ba ula kren bad u kadur khamat ka jong Moses ka teng shan kat bau dan ya kren baru belai kata ka de jing si shala da fi ya kren baru belai ka jing em ka jong fi kan teng shan amen ya kren baru belai ndem si kren tuk tak da kren ba sau po sngi bat sau po miet Moses udah naka presence jong belai
Bat kata ka jing teng shan ka jong ublay kalawan ha ka jingim ka jong u. Ban ma u klem tip ba ula teng shan ula palang da kata ka jing teng shan ber ong ka tin jong blay udah glow ber ka bamut da teng shan jisha. Maka pamal ke tu. Kad lai po gong ti habau aron bagi kon Israel baro kila iu Moses akmi. Kasni kamat jong kala teng shan ber bat kila ya syap tieng ban wan hajan jong u. Moses uhian ulum try iu Aron ni ki kon Israel doki. Ai la yo kan ni. Gitu pan. Kila syap tieng. Jayu ni sia. Balai kini ki tieng ya nga. Moses umtep. Tamu kita lagi bapet kila syap tieng. Kata kadai ka jing shisha lada pi dan ka presence jong blai ka jing teng shan ka jong blai ka dan bat fi ki ksoi kin tieng fi. Amen. Ki jing e kin tieng fi. Blai ki jing e fi tep. Ki sna api. Kadao ka long. Ba pi. Fi dan marwai. Em klem utrai. Kadao ka bakan jadok ka dan ki ksoi kstonat e bakan jadok. Piyai marwai mju keren kem step late galet mju dan kam to blai leo to blai ngan start nganang ngarus pa ngabiang mun kibri gam dan kam blai tading ta haba uji su ang wan hanga pi baro ki bathat ki bakya ke jingkit la pi rung hau trai pin long kom no pin teng shan kani em kadi ke putrai ong em kelengkor junga kalong ke besting kalong ke bejam ke jingkit kalong ke besting Shisha ladang irong ke present jong blai em kadai ke best palat te tambah kadai pat ke bathaj palat pinrung ha ka jing duai em trang wa wani lamo ino pidwai te kan mau kayo kan mau kali kan mau tu ketenu bapai kan mau yano kan mau ke oi kumum ta kadai ta firung ke present jong blai wa juan ra itu ke bro long focus how try. Amen. Tadi kita firung ke presence ng blay. Buat jurung buat ke mobile ro. Tangrung buat mobile apa titit. Aku ni kita. Pecah dia. Dah lapai dah bernyala kelat banduai. Tak tahu switch off ke phone apa firung ke presence ng blay. Buat jurang lang buat ke mobile. Hak ke presence ng blay. Si jangan ngumtai fi. Ni yo dan phone dah berdan kam itu business partner. Ni customer yo dan tuai you phone dah switch off pat you let na shawai mak let you in one spa. Hingga je kata. Kapor ka jong fi ka dai tang ma fi baru blay orang am kwa mano bandan lang. Tading ta utrai kwa bandan sieng hagata ka jingya don ka jong arngot. Badai ta kwa banong ublay ukwa ban the e ka donut ka jong happy but pi pin the ka donut jong hau. Amen. Badai time haba firung ka presence jong blay ka kmat ka jong fi kan teng shan bat nga kwa banong ifi la pi pim su tho henry ki wei ken i kata. Usai tanu ni i kata un teng shan bunda beriya ki kmat bunda tieng ya pi. Balai ki ksoi ki tieng ya ki beriu ki jong blay ka dau ka long ba uksoi i fi i tu ki jing teng shan da. But mana beteng shan finkan mau bau Jisu hau lom jong jing pen kelador uru ulah teng shan hado kata-kata bagi jan ke bau pong ke dor ke jong ke pernah hado kata-kata kada teng shan hado ba upetras ulah keren kumar ko Jisu ngine snan olai trigi trap ne umte ukrane ka iro kawai ya med su kawai Moses kawai you Elijah ukran kulmar mar nang shu ban le no tadi intang kwa banong ifi rong haka presence ke jong blai. Kita apa wan show Jisu am kabreu ka benengkong do ka wan show Jisu ka kami jong Jisu. Ka kami jong Jisu ka wan show Jisu ha kata ka jing kawai po kana Galilea. Fikin mam jayo untuk ka jing kawai. Lalut ka lalut kawan berkawan ya tu Jisu lalut kawan. Bau Jisu ang kampat dai ka por jong awan le gini ki. Kal pet non anta kali ong witu syakri ya ka bau Jisu ong am sule bima. Jisu ang kapadai ka por jong ha Henry ka kami ka ngai te kambun ketien su bau Jisu kali ong itu syakri ka ibu ong dai ka ibu ong sale bima perkat ke jinget jong kameri tading tam nga kwa nong ifi lada pi i bau Jisu i kumba jubab ru on pen krek lupa ya ka ibu blame le amen
kalai gong ai gai bong Jisu le bet. Jisu ong to phala ong tangan kran. Kilit pendap tu ki kra. Naka umukran no yang tu. Uklam mong ni sim partai start ni kami jongatan. Mong pati ko por buli ko yang bukum tu yu ti sakri ko yang. Ula dei bentam tu Jisu. Raya mu i ga jingat juga kami. Kawan ya tu Jisu. Kong la lut wan. Suang ka pati ko por juma. Kong ham tip ngalai. Gai wong Jisu sa le be ma. Jisu tu. Ule bangangai Jisu uyo snow ya ka kami jong ya ka ka ong gi sakri ta la da le ro mar kami la da bang de hab le ka le wala da kam padai ka por ngaku abdong pi snow kum ba padai ka por am re ba pila ong am Jisu le bet amen pi snow ka yeng jong pi dan ka tmir ka jing le ranya utrayam onom peleranya amen. Pisno ko malakot kalat kalenti ke jam ke jomfi. Pisno ko mala overage film dan show ya ka kam ka jam ka sarkar ka abot hik itu iye jo fin yo kam ngakwa banong fi finom long nong tray jono fin sedang ka business la jong. Film dai ban yo pisa da ka basiu ki wei pin yo pisa ban siu ya ki wei. Pitrai ka no ka kam namar piteng sanya ka dor khamat ka jomfi ki brio ki bam ido kinwala kawan tadeng ta ka kambat kam dei ban long kan rat ye fi da fi la biang la sai fi klet ban duai ka ta la lip ka tu ka dor jong fi da la dip customer la pet la ka pet you know try ka meri ka lawan buka syol ka ong be la dep ong kala ngali ong no ni sakri sakri ya ka bu Jisu ong yam me shele be ma tadeng ta ka ka bu try ong ngiem le bet amen. Lihat dia kata, orang semua try ong wan hanga. Lihat saya kata, wan hanga fi berok ki batat ki bakia ke jingkit ngan penjam, wong be ngan penjam ya fi, ngan lek ki kamba ya fi. Wan be dak dok not kum kelung. Try melok kan? Okey. Mana buan au Jisu? Bapuan ki buan sau Jisu. Dan ki biok jingkerku dan ki bamiok jingkerku. Namar kiwan da ka jing sung start udan we bawan da ka jing sung start botar di Nicodemus wan da miet au Jisu ni ko Jisu shisha ni pe ni ki jingle jung me ni me pen kia ni ani shisha ni ko no hikai ba wang ani la da blame da rangkat bat mem la ba le ki ni ki Jisu dia ben kapat mo ya pi kapat ka kom no la teman ni jingkren biet ka ni Jisu la teman lai ben rung mis ko kami ban pun miya. Lada Nicodemus wong Jisu pi ong kapat kamut kum lo kata tu batai ba sa nga. Lada ong kum ta Jisu ngai unda explain deu kamut kum takin miya Nicodemus. Ba Nico kan long kum takin. Rim ni bot rung sikapa lai nga temen. Keren bi Jisu. Jisu wong miang. Sisa ong melam da khame na ko umun sim mla le yaki ma ke beneng kita bala khana ka do long do kita khame sim long sim kuran yu ni ngam su kuran ni ke ro tading ta wan hau Jisu re wan da kata ka jing perkhat brio ko jong wan da kata ka jing start brio ko jong wan da ta ka kardan ka ju namar Nicodemus de udai Pharisi bodi nong sancharu ki jiu kamut udai boss jong ki Pharisi ki dan la ka jong association but Pharisi ubahedo udah Nicodemus. Wan hau Jisu dah kata jing start niam jong wan hau Jisu dah kata experience ka jong kum Pharisi ukhlaman kum khlong ban shukli jingkli pe khlong sa ka jingkli. Papa Jisu syong habanang hot. Kum pi ong syong do no ro. Ha batai de yake. So Terladau Nicodemus ukliu Jisu. Jisu would explain gladly. Unda batai Nicodemus kalau kau takin me. Unda batai detail hang tu hadu Nicodemus try unyo jingim yo jikerku tu kesingi hatu kamiat. Pri mi nang tam long loss wong. Ngam su tho. Ngam pi pang. Ni Jisu. Namar wan da ka Jisu start tu Jisu batai da ka jing start jong ude. Fiwan da philosophy Jisu wan da mar udi philosopher jiki philosopher da wise nan da kata degree ba hado bak takhlik tu Nicodemus la piwan kum ki khlong Jisu ai da ka kum i khlong piwan da to ka Jisu star un ai da ka kham start ju am do takhlik tat pinus to tat tara wan kum khlong un batai fi rum khlong
Amen. Bau le fi rum kelung. Pen har-har fi. Ni kelung juga ni. Tak kata un ai bam, un ai di, un pen biang, un ri, un sumar, nomor piwan kum ki kelung. Tering tahu jisung wan hanga fi baro ki batat ki bakia ke jengken. Dan shibon ki bawan. Bikin mau Zakaios. Mare siu try. Umare umlawan poi siu try nomor ki pajba. Hadin nang tahu eno ai ki pajba wang nyat lang begini tengah poi sisai. Tara piwan hublaya mlawan nyat lang bot pajba. You cannot go with the flow. Tambah kipat ba akiong kamut belak dai lut. Tada mare marwai ya le yakendo Jisu marwai. Ba anda bo kiau tau ding domber Jisu tep mano bawan wat ya nakita ki hajar ki bo buat you utep dan tangu wei bawan wat sia you bo tau di Zakaios. Zakaios ulengkat wan mare kiau jrong ding kum khna. Udi tax collector, udi income tax officer bahe. Zakaios, lengkap. Ulang kamu kena. Likiu ding officer long ini. Officer dia itu deh, ya, oh yes. Deh kinong buat lagi buat. Mau teu marek marwaitat. Kiu jerong ding tu kena sim. Kiu tu shong jerong ding tu kiu kum nongam tep tang bau kiu lah ka kiu tau ding number bau shong kum kena jerong api dengong. Ban up you Jisu ngai dak nut kena autai. Ai Zakaios, herna me. Mal kan kami ngalai sing cumeli mamja. Wah menjadi di semalan. Bau yang nang ta. Udah kemana? Mau Jisu lai cakap yang kesu. Baru ki ni ke Jisu timat kam tep bai ni nong pop ini. Fika percaya tak kalau kuti beda. Jisu tu wong ngami ngai fi ko fi lang. Tadai tak ada sebun ki beriu lesi ki ba sakado kuti pisungurem pidon kata ke jingkia wan su Jisu. Pi ba kum ta ka percaya nong pi ba pop pi ba klem pi katai kum ta tu tu ti kanyeng belapalat. Kamher, wan su Jisu. Wong alai sin jofi. Malah ka skiu Jisu lai siyeng jo Zakaios, mas lai siyeng Zakaios recommendo kata-kata amar sun po hiyeng Jisu klamong me nong to me ai no me tu ki beriu. Ai no tu pisa me. Uang hidala de. Ni ngadi mentok. Itu hak deh. Zakaios ulang kelong ngadi nong to. Ngalai no, ya ka bangalabam kelop sausya. Ba dia kan ni ka bangadan di no siteng kan ni ngal ai no sige bedog uang. So simple. Jisu ang hagan ni kesngi. Kajing penem kelawan hagan ni kayeng. Amen. Simple, one way kum to. So Bartimeus malaru pertama kelung to. Malah syong to. Ka Jisu. Kunde me bisnaya. Sabcarnya cik. Bisyong lang to langsung kelut ikikar. Tu pernah nongkrong to. Kisule eran mo peli rumah ban syu halam ta bro kai khmat ya pel jeki. Mar kitu kidang ya procession nang ta. Kini ko agi mo lagi syong tu kidang ya krong. Utamar we maroi perta tapi. Baro khmat ya pel gum ni da. Chas kitu nang krong. Chas kai halan. Ngat harai ke jing sakran bal apalat. Kila ya ben sngap jar yo. Honrai umne to nganom sngap ngan pertawat. Ngan pertawat. Pertang atrai la set surundak. Bertahu Allah do kata-kata ulah kaang isu terai. Butra wiang hang ta jing dal kita jimbon ni pai ba kan noise pollution bubun ta. Ngangai bala da syu ngap yum yo sngo malabon dah. Reu Jisu wong dan bakot yang Kesedaran kau khot ni mekat ni pai ba khot meno. Wong dan. Snap dan bakot yang Haba ki snap yo sngo tai nang tai ta surakti be kom ta. Ko Jisu ang ayo sngo ba pa khot ong pa wan tu breu ne. Mas lai khot yo lot no ta jan nang krong. Ulot no klem le ran bi ka tu jan yam ka diga identity ta. Mentar tu nang krong lai ra certificate ha ka por man dai ki phong da ka jan men peni tu el be nang krong. Tadi ta haba ulot so Jisu ulot no ta ka jan krong ka jong ulot kum ba ulong. Ulat, Jisu ang magkwala ayo me. Wala di bun ketien tu, Bartimeus lu. Memi inga mala.
Uklamong kum tahu, bangan yo ikma doang. Mau tahu melaong deh, long kia. Kum tahu yo kia. Amen. Tak tahu, wujud sengap ke ibu gang fi. Bi pertama ni susu lejbat. Deki wegang shang what sengap iki yo video Lalain tahu Bartimeus uklam leran, tak tahu Jesus kat dia bawa mekuang le yo wangan yo imat hang tahu yo kia no. Amen. Tada one piece try ni try orang penjam ya fi. Amen. Sepungut ke panjang tolek ke kang gilian tu. Kang jungi kang. Namar ba ki panjang tolek yang di yang tolek siapa lagi yang lengkot leprosy tadi yang lengkot. Kita sengai. Namar kim siapa ni kelelang. Long tu ki beri pang corona dah. Sengai. Tada ki pang ki kang lang tayo Jesus. Wang kelip ni. Surang ba leng dak. Kita kira menong ini, kan penkiak lain peni kum no, isabek isabek. Justru orang baik ke, peni lain orang balang dak. Kau ngok lah. Sungai lah kanget, kilat lah kalet, kunyang lang don. Nomor ba, ban ice certificate, balak kau jam, bakilak ban wan biang si imlang salang, kita itang kirang balang dak. Lagi orang balang dog yang pijak clear, pimu hab shong satu, ne pinang pang hab shong satu, lagi yang filak kia, filak wan man shong biang yang asam. Kini kira susur tok teh, shong satu, paranong pang. Nak sengi ni, kita pang kalau nang jor kini pi Jepang yang lengkut ke hab hi keti. Sempriak hab hi puduk, kasulut lah kalut hi. Kumut hab hi skor hab hi ni keti sempriak gay dekut hi deh. Kini giang layap tat kang jol me kang jol Yesu merkia kang nama lo malai la jingai Yesu ya sngo ita kasur pungut fi kang ka da kasur Yesu ang peni serang ba ang do kiong ya hele galet serang ba lang do ro ngi ong Yesu ari depet la khu to kunyang ta giang Kici ya komen vi tranquil. Try orang malang do opet try miss kap jar si miss ya. Shot the page X-Men nga. X-Men. Lakut. Boleh. Bekiwan su Jesu. Amen. Hallelujah. Tadi tahu try orang wan hanga pi baro ki batai ki ke jiket ngan penjam fi. Tada fi dan ba kumno ko problem wan me su try. Baro fi wan pinteng shan ha ka buram ke jong blai. Ka jingpang kan ria jinge le baro ki la jalot. Amen. Baro fi wan su try. Uji suru ulet. Kita ki sao pos ni. Moses sao pos ni sabu met. Udan ha ka ri cloud ka buram ke jong blai ka teng shan ki jim ju. Hande Jesus sao pos ni sabu met. Ha ba udan ha ka ri cloud. Mesti betul shan ha, one crowd, one way, crowd, syaitan. Masnongo iyo belai. Namar udan sabus ni sabumit, udan ya kaburam keketian ke jong belai oh. Betul shan ha keketian ha. Tara umat, ia kijing pensai baro, namar udan ha presence jong belai. Amen. Kalau fidan ha presence jong belai, ngakwa menong fin tengshan. Fin job na kijing pensai, fin job na kijing ele, fin job ya kiji bor boman ki bon menilai jim jofi. You know ki jat jim pensai, ki jat jing tenjo ki bon jim jofi fin job bat. Lala fidan ha utrai. Asutanat. Baga Bible ki thu engiru, budan we shakri jong blai. Uniru udah tengshan ha kata dor ke jong o. Ka Bible ki thu engi. Puli nakikam apostol no menrio. Kadekat kabakat san. Kababal ka ang ni ti baro kibalaya syong ha kata dorbar haba kile kmi shan ha u kila yo I ka khmat jong u kum ka khmat u angel kababal ke thu hang ni bakaladon kata ka jinya kren ka jinya tainia hang ni ba u Stefan u kren syapang u Jesus Christ but baro kila Israel kila idom la isi ki wanra ya kita kinong sakilam ler ki ang ni Ukraine kumta henry Ukraine ha ka dorbar bat ma u klem so tho henry kita ki ba pet yo ki u I ya ka khmat jong Stefan kada teng shan ka khmat jong angel amen hallelujah balai namar ba udie ubreo ubadan ha ka presence jong blai
Kababel kia tu ingi hang ni, lada pi pule ngini hang ni pleng. Bau Stephen. Udai ubreu ubadap da umen sim jang ublai. Henry bau long ubaladap da umen sim bakot. Haba ula kmit shan shabneng. Ula yo ka buram ublai. Baru Jisu bau yang syaga kti kaman ublai. Kababel kia tu hang ni. Wai, Stephen udai ubadap da umen sim bakot jang ublai. Namar ba udan yo men sim bakot jang ublai, dei hang ta ka dur jang u ka tengshan kumu angel. Amen. Kada la da fi dan mesim bakot ya, kibri kini pet ya fi am, pin pabrio. La fi dan you try. Ka khmat jang fi kan pernai ha ka buram jang ublai. Amen. Fi dan jinga le, fi nom no liao ka dur khmat jang fi. Dan kibri am ta sudan problem la itu te. Ladam dan pisali itu bet. Kalau haba don pat klek ber. Hey, sing kemen. Ngaku apa dong fi kata ka dok. Lada fi dia ka dok kan long ta. Hari la fi don yo men sim ko jong blai mito. Nama kini kita shan bet ka buram jong blai. Kalau bekum kadur jong angel ka bateng shan ya fi. Amen. Ya roi try. Fi kwa da men long ta. Wala do ka chingya brute. Stephen u klem ting. Bara udan yang mensia bakoi joblay uklam bitar ya kita giba accuse you falsely accuse. Nela shu penrem da kaba shu lamler. Menrei uang map iki. Ketin joblay ka ong ne. Kalau nong benyau de khot men riu po ka ong tiu la dem hagi kho siu bolo pertara ka ketin bajam. Atrai wat thau ya kene ka pop. Tiu ndau la ong ya kene ula yo thia no. Wat thau ni ka pop. Hawi don ni ka dur ka joblay am. Ngim don ya ka dur ban bitar. Ya kita kibah keren ben yangi. Ini kita kemut balik snew ngi ngiit be yaki ngi pan maap ta jangki. Amen. Haleluya. To ai ba fin teng san na ka borom chong blai. Bada ka jingker khu ka bo blai ker khu yang ngi am. Kadai ka tala ngi puli. Na ka jingkan gni long ban riu ya ka ba ngi stanat ba ban puli. Ka ba arf sao gong. Utrai unda ker khu ya mel ne unda ker khu ya fi. Makane kadai ka ba utrai kwa ban le ka jim ka jongi. Utrai unda kerku ya me kerku ya no oh yang mla belet ngi mdai ki wei tamapi ông trai kerku ya no ông kerku yang oh trai kerku yang but fidei am filong entitled lane filong kita ki breu ki badan ka hak ban yo ai kata amen. Utrain kerku ya pi, kong degom ne ba unda sumar ya pi, sumar ya pi. Tak ada wajib kuslai. Su ang ngatip mga nam tajong pi. Wat kuslai ang ngatip mga ya pi. Bun kibriyo am kilating lupa. Tasudon Jepang melumelan rendang. Google deh. Ni ladai kansar baik kan ne. Dah kababi ang kansar kan wan sisa. Dawa piang kan salong kumta kan long sisa. Tak ada hop hiap keren positif bet. Amen. Piang kan salong kumta kan long bet. Mar kadang kabor hau telit jong fi. Mar fi dei ki bla slek ki jong blai kan long bet. Tak ada fi gum no kam long nganget ya kai bu trai un le. Amen. Amen. Mau try ong wan ha. Fidan kano pisung per kamet. Pisung per tak jinglong jim. Pisung per yang kasam. Wan show Jisu. Amen. Wangan. Jisu wangan lem dong kan. Ngan penjam ya fi. Wangan penjam fi mut un le bet. Terang nget bing menget kelong kan. Tadi tahu wang ngan sumar ya fi. Bu try un teng shine ilaka khamat halor jong pi. Utrai lem no. Untung shan kamu habo blay amu pe yafi pu samrke. Gane ga kadur ga jong blay ka ting shan bar habo blay pu samrke fi namar usham sngo bahaya bi. Ka jing ting shan ga jong blay kan wan happy. Pi bet lang ya kata. Amen. Tak da ga gi fi le am abo blay pu samrke. Wan ha ka presence jong blay. Ya kran mo try on try nga e ya me shakri try pu samrke fi. Ting shan. Babreu try. Tak ada lagi sih bahagia gue jong terai kan wana pi. Bau terai wong anting shanya ka khmat jonga halor jong pi. Bau wong sekumlo dah. Undale isna ya pi. Dan kam nam jisna blai.
Takadaw try ula isnay be api. Fi jakat bajalo ka balong ula isnay be api. Takadaw try isnay hai api. Fi isnay kon la jong. Try palat ke isnay ke jong oh yang ilai. Isnay palat. Habang iyame isnay palat. Habang ipat donor isnay palat. Habang idan ke jinjin jaru isnay palat. Ndai tang bau shui isnay ban pet dak khmat jong. Henra udah ni ka bar ban pelat yang ini. Kita jinga ingai snai pula defi wang ngangan le takada habo ingi bagi dan haka pop wi snai nge do kata-kata wang amlang film syong aram ne beneng ngaban ini nang ne na beneng ngala haban le hier stis kendo maru snai pula yangi bangin poi bagan ni gamen sim jongi shadu job udah isnai pula takada syam la tengkai wat dia lede wena ya kata ka buram blai wena ya ka beneng wena ya kata ya ke baro open tli lede na maru isnai pula yang aba defi but one man IT man sacrifice man long ka jingknya nam ta jong ha jong fi amen kata ka ki isnai ke jong blai o blai isnai pula yang aba defi kata ka bamla syo do breu ban pelat no Ubriu juga nega percaya melam pelat yang ina dujak. Kanu no kecing le niam cing le rukam kanu melam pelat yang ina nega dujak. Terau no mele mangamu ban le pan. Ban le ya kata hak ban siu dak dor ka barem. Baru long belak loy ban le ka taro. Marus ai pelat yang hawe fi. Tara don cing eli cing ai fi kuslai fi. Kat na dujak na pelat ya fi. Ni problem. Kuslai wong atip nga. Tulok berunar jong pi wat kuslai. Uteran sekeren sekta. Tilok jong pi dim yamin len yaram kelaba mut da sapet ta. Kalau jisu wong. Wan hanga pi baro ba thai kha jingket ngan penjam fi un penjam bat. Un tang sanya ka khmat halor jong fi. Ule isnaya pi ba un da kentiu yala ka khmat halor jong me. Ka bomot. Ba blai usngo ba am ya fi. Un kentiu ya fi. Amen. Un kentiu. Yapi, pinum sakut sa ajo. Amen. Nafi syakri ublai pa apo san senam tagai benjal je jong fi. Nagai ka ba pimdan, nagai ka ba pimlang, tang san senam ai por ublai unra ya fi am. Marka babel ka ong kata. Ngan kentiu fi sejrong namar flai itu keteng jonga. Kesam khnai puai rekhot khat saw ka ong kata. Ngan kentiu sejrong ya fi. Namar flai itu ya ka keteng jonga. Amen. Amen. One how try. Ong learn from me. Blong kum ngau ong ngau boloi buat barit. Kadon wat. Baga sutanat ikan ikawai ban penkot. Bau Jisu ong ikan dia. Ladangi puli Yohanes kalau nong keban riu lai punyo. Baro bau tau kpa wai hanga kin wan hanga. Tiu tau bau wan hanga da lele nganom kentat no shabar. Utau bau wan hanga da lele ru nganom kentat no yau sabar nganom kentat compare Jisung pi bakla wan hanga ke church ke jong Jisu ke jaka bagi dan tangki red card sudah melayu red card out terak ya kiwan kibriu kibe hendak try ong wan hanga amen tak rawal jong dan bayi Jisu ye pi ha. Amen. Wan, da lele ru nganom kentat fi shabar. Kibreu kila ban kentat, kibreu kila ban keren ben fi, kila ban reject ya fi, kila ban accuse ya fi, kila ban le anything ya fi. Ru try ong ngat nganom kentat ya fi da lele ru. Tik subang lu afalat. Waju sungo ni itu ka benang dinam din tajong ni itu kan rung nam berusaha benang apa pop uji surung bet. Tangkawai habet kerkum keren. Wacu ong abapop si bapop ong aingo Jisu namar melapen em yang ong tangum tala abiang. Bat em gejing em ke bahok pat nen ber hacu syacu pat. Bale pop hacu syacu Jisu ong ni ke pe hacu syacu tetat pe. Bangang lapen em kum ki bala em kan. Amen. Em namar bapi je try. Namar ula pelaj fi na ka pop em namar fi. Bacien ba ye labet. Na fi ong no na. Dai lalam. Dai labet. Dai yam labet. Kadi kata la ngi ju tra em, ngi ju em ngi la be ban em ga jing em. Ka bau tau be ju kwa ngi bangin em. Amen. Hallelujah. Ya roi trai. Banga sultanat ini ka wai. Bana do bas dang kata. Bau Jisu kentat noi noru. Tadau lada dukkan kan noru. Lada anna kan noru.
Pi biet kano ru. Pi dei ba rit ni ke barit bapo kano ru. Jisu kentat dia fi. Lani dan fi bos start kano ru. Burus pa kano ru. Ubodon ke keran kano ru. Ulah kataru utrai unum kentat. Mendai Jisu pedang tegi bedok pedang wadi burus pa ru. Dia yang tahu open pau ya kan ni haga singi ke bakai haga singi ka jong Jisu. Kibarit na kibarit tam kinong aplang berat kiwan. Ban mani yu try. Kiwan show Jisu. Kita kinong aplang berat kedai ke kam ke bapok tam ke bala syak reject kita kibarit ni kibarit tam. Kiwan ban mani yu try. Berkibar spa na kibar spa tam kirus tat na rimingi. Kita kiwan ban mani yu try. Amen. Compare ngi duk ni ruspa. Ngilong kumno ro. Ladang iwan man mani utrai pediang ini. Amen. Ladang iwan utrai daga donut baro. Bangin mani, bangin penrit, bangin ya tuh, bangin dona ka presence ke jong o. Ngini yo ya ka presence ke jong belah ke GM jong i. Kiri ustad kilawan, kemlet chun aga jo ke lenti. Man lek biang nak jo lenti balik ya tuh itu em harat balak hang tang ta em, umun sim jong belah wan batai kiat na we. Tadi yang taksin bagi kendo Jisu, ladang irus pa kan ro, ngi start kan ro am ngi ayat dah kau pagelenti, mendai syuk bersyuk semua start, hendang ya long syaki bas start, tak bangin long kita kibreo, kibuan show Jisu, bangangai utrai kan kami am, fidan jikit bakumno, fidan jing bakumno, wangwan hangam ngan penjam ya PM jambet, berkababel kau yang kene, arkuren nombor lai kan hot nyopra kau ngam nega ketin ke jong belai. Hari ladakan ni ke jing penyat niam, lani ke jing le niam, lani kata ke jing le ke jing yap, belamut agi mau kalong, haga jing teng shan. Katba kita kikun Israel kimla asyuk ban kemi shan, ya ke khamat Moses, namar kata ke jing teng shan, ke khamat jang kabadam no. Kumno te kata ke jing penyat niam, lani kata ke jing le ke jang men sem bakut. Kanam long kamtam haga buram. Ladau Moses kadai tang haka testament ka berim uteng shan kata kabadam no ate kanu tam ladangi ngi syakri ublai haka ta ka jingle ka jong men sim bakhoi ong ktien jong blai hatu kata kanam kraw mo kam kraw shu haga puram tade tangi ngim syakri shu agin yam kirukom and again syakri ublai how men sim amen bagata ka puram ka jong ublai kanai teng shan haga jing em ka jong fi. Ju he ju san hapne ka ying ublay baya lam day iba but ime shi ju nom ki jinken mau ba kum no yu Jisu hanga ki pen pau ngaju ya ringkat badu jing dap ker hai ngam ju kerdu mentang asdang ban klet haba ukhot nganut ban pe mentang asdang ban klet haba ukhot nganut ban pe ngayat marwe ngas ngotheli ngas ngau ngach kai nu blei ubangai ngam tep kom no ngan le tang ban kerpat sa shi sin ba on the Yau men sim
simpan pin thêm mai ban wat yang mi sham yang hak deng ki jing tha la ki bor jing dum ki wan ban ka ki wan ban ka Henry men chu in no mi don hasin da wan men simpan bin thêm mai ban bên khối đó nuôi trong ngã last dang ring xoay quanh nên sim ban bên thêm mai quanh nên sim ban bên thêm mai ai boryanga bangan longshur basak mangan nuot bantur ai bakading umen sim kanang rehem rehem hanga ai bajing rem trong kakan thang lut ki bom trong nga ban men simpan bin thêm mai ban bên khối đó nuôi trong ngã last dang ring xoay quanh men simpan bin thêm mai quanh men simpan bin thêm mai nghe cha cái này cái tiền cái long cha cái jing cái khu ha cái jim cái jong phi công bố Jesus là kren ya cái này cái tiền ha cái gospel cái jong Matthew nam khát với cái bảo pra ông tàu han ha phi bảo cái bát cái bkhia cái jing kết dengan penjam u Jesus khát yang ha bade phi cái brio cái beduna cái brio cái bapop cái brio cái dan cái jing kết cái bkhia cái brio cái dan apa cái jing pang cái jing stom apa cái jing kuslai apa cái jing ele apa cái jing ha jing pisa u Jesus dak khát yang ha bade phi ha cái sengi ông tàu ha phi baro ki bathai ki bakhia ka jingkit dengan penjam ai bakani ka jingkit ka jong phi bread lot aki ka jat ki jong trai mar khat karpat ka teng ka jong trai ka tin ka jong blai ka ha khat karpat ka teng jong trai utrai pen mfi ha khat karpat io ka ni ka sengi utrai un pen mfi utrai un pen khia fi utrai un pen sting ya to ka jingkit ka jong phi ha ka ni ka sengi ngin le ben doi lang ha ni pon nam ta jong phi wi pi we pa jing phap neng nong phoi ka teng ka joming wan khama ka jomin po teng Jesus Christ nong palim jingi Try sungu sha ko try ba me krenning ko try ba ka ktien ka jomi ko try ka ktien ka ba im ko try ka ktien ka ban bol ko try Jesus ba try me ong sha ko try na ktien ka jomi ko try la ringinan ka ta ka jinkit ka ba khia ko try Jesus me ong to one ba to bread lot ko try ta ki jinkit hamme ko try shi sha ko try Jesus kum ki bre ko try ngidan apne ki jingle ki bobon ko try ngidan ko try Jesus apne ka pop ko try Jesus ngidan apne ko try ka jingduna ko try apne ka jing a ka jing pisa ko try ka jing ku slide ko try jong ka ni ka jing im ko try ngi sungu sha ko try ba di tam me
bakhat ingi ko try ma me oman wan man brellet ko try ta ka jingket ka jongi ka bakhya ko try ba de ma me ko try jisu ba sumar ba su kher ko try ya ka ta ka jing ka jongi ko try jisu try ka ni ka singi ko try ngi su ngot man ka tien ko try ka kren ko try ya ka jing ka jongi way pi way ko try jisu mangi su tho ko try jisu ya ka ta ka jingket ka bakhya ko try halo ka deng phna ko try mala da balot ko try jisu ban man ai ngi ko try ta ka jing sok ka jongi ko try ka jing slai ki jongi ko try ka jing pisa ka jongi ko try jisu try ka jing so si ko try ka jing pang ka jing stam ko try jisu try ka jing duna ka jongi try halo ka deng phna ko try jisu mala da balot ko try jisu ba try ka maktien ka jongi ko try jisu ko ong ko try jisu mala risa ko try halo ka deng phna ko try mamala pen remno ko try jisu ya ka ta bo ba ka jing sin sha ko try ka ni ka sngi ko try jisu habangi khot kar pat ka teng ka jongi ko try nganget men pen em ko try ngi we pi we ko try nganget ko try ba ki pai shmi ko try ka ni ka sngi haba ki dem ko try ki kho si ko try haba ki wan man brelot ko try ta ki jingkhet ki jongi ko try ba haba ki khot kar pat ka teng ka jongi ko try nganget men pen em ko try jisu nganget men pen khia ko try nganget ko try men pen dap ki ko try ka jing suk ka jongi ko try jisu ba nganget ro ko try jisu me ken tie ko try ka jing em ka jongi ko try jisu try long ma meus em ka jing suk ko try ha ka jing em ka jongi ko try haba me me dan ko try jisu haba me me ket ko try ka ni ka jingkhet ki jongi ko try jisu ni tep ko try jisu try ba ngi ko try jisu ba ngi tep ya ka ni ka way ko try jisu ba me ko try jisu me sen sha ya ka ta ka gm ka jongi ko try jisu ni sungu sha ko try jisu haba me me dan ka ni ka lien ka jongi ko try nganget ko try ka ni ka lien ko try ka nam ngam ko try jisu ba ki ni ki er yong ko try ki ba wan ko try me le ya ka gm ka jongi ko try ha ka shikatien ka jongi ko try kin jam jai ko try jisu ni sungu sha ko try jisu ba me long ma me ko try jisu ble ko try u ba balon ko try jisu ki jing ko slai ya ki jing pisa ya ki ni ki jing ket ki ba khia ha ka gm ka jongi ko ble shi bon try nam ta ni ka sngi ko try ni ai ngo ko try me pen sting ko try ya ki ni ki jing ket jongi khun ki jongi ko pa ha ka ni ka sngi ko try ko ble shi bon try ba kom jor ko try ni ko pong i duai ko try nam ta ki ni ki pang ki khun ki jongi ko pa ki ba ya ni ba ka jing pang ka jing stom ko try am kin su tho ha ni ko way ko try ba ba ni ta ma me ko try u ble ko try u bala ba pen khia ko try ko me ong ko try jesus no gospel ko jong yo aneslam khat way ka jing pang ka man chi ban yap an re man pen i ya ka buram ko jong ble ngan ngai ko try jesus ni ka jing pang ko try kan pen i ka buram ko jong me ko try ha ka ta ka gm ko jong ki ko try jesus try me ong na ktien ko jong me ko try jesus how to bangai bor khoi ka long ka bala ba dei ta ka jing ngai ka bala pu sub hai me ha ba kini ki khon ki jong me ko pa ki wana khmat ka jong me ko pa ha da ka jing ngai ko try ngan ngai ko try me kta me pen khia me da pha ka ktien ka jong me ko try me da kta me pen khia ki ko try ha ka ni ka sngi leng ba ka jing islam ka jong me ngi pen pen ka jing pen khia ha ka met ka jong ki ha ka teng jesus christ blong pen em jingi amen ngai ngo sha yo try bu try long sha bu pha ka jing jingi wai ka ni ka ktien yang i way pi way ba ngai ka ni ka ktien sha ka long ka jing bam ka ba kan jam sim ha ka gm ka jong fi yo da na preng jong fi ha ka ni ka sngi fi kwai ka jing slong ne fi kwai ka jing doi plawan phone ni number ba fi ti screen ki jong fi la ni plawan kan doi ngi ka ni ka office jong ka potnet ka ba na pa pa dong thmai dong kriam ngi dan ha ka ni ka jaka no ka sngi ba a ha do ka si sa jan na do ka por ka we bi jam step ha do ka por ru bi je jan mi tu ble ka jing suk lor ka la ma fi baro amen